kakenhun ki Longkmie na katahan terso bahab hari Bhoi district men takasni kila let ban lum sundan hak office of deputy commissioner ko Bhoi kaba kila penpau bagi kwa ban yo jing Sha halor kano kanong rem bada ki spangut ki long yeng beduk hakate katan kim shim la yo ya ka ration card balamang dak sarkar kami habalet Sha office of deputy commissioner la yalam dak kong yo ilut lingdo lembat ki wei ki Longkmie balakot dak ki spangut bat ke jingmu jongki kalong ba kisa hak umdum banadu ka senches afrajar khatwei hadu menta ki babun ki long yeng baduk kimpat yo rung ha kata ka thop ban yo ya ka ration card balamang kerpang dak sarkar kami ya ki long yeng baduk hakari habakran shilat pathai kubor ka kong yo ilut lembat ki wei ki Longkmie ki loong ba ke jingmu baki wanya kandu ya deputy commissioner ka Bhoi kalong banwat jingtem halor kanu kanong rim ba ki babon ki long yeng baduk ki badai hok ban yo Ioh Khaw Ration kim yo rung hakathop kerteng ban yo ration card badai namar kani kadaw ki wan ban yakandu yo deputy commissioner ban yo ya jing Sha ka babnya ki loong ru ka ei ka ba ki khamso khia ka dei babon ki long yeng baduk kiba dei hok ban yo Ioh Khaw Ration kimpat yo satya pat kani kala bo jing yaki ha kaba ki wei ki long yeng kiba khambet khambyang ki yo ration card kat ba ki baduk pat kimpat yo satya hadu kini kisi haba penshai halor kani ka jingwan ki Longkmie shikilat pathai kubor deputy commissioner ka Bhoi u Abhilash Baranwal u loong ba ki dan shisha ki Longkmie kiba lawan ya kandu yo u banyak kerana halor ke ration card kaba kempat yo satya wat lada kila dap penrung kerteng Henry ula penshaya ki ba ko office jong u kamla le ei lada omnan kata ka jingmang thamai na ka sarkar kami shushu ule thoru wat la kataru onsa shimkhya ya kani kamat balawan ra de kini ki Longkmie sheki bor badai pet bat kum ki Longkmie ki hapat ban so thu balada umdan hi kata ka jingmang na ka sarkar kami office jong u kanum la le ei namar ya kani ka jingmang ration card lala da ka sarkar kami ula penrap one lady, Srimati Lindo, she had raised one complaint in CM Connect wherein she wherein she complained that she had applied for ration card but she has not received it. So our office has conveyed this information to her that first of all, we do not have fresh ration cards to allot. As and when a new census is done and new sanction is obtained from central government, and we are in a position to allocate more number of ration cards, we'll take care of her, and this has been conveyed to her in writing as well. Nong tersuo ko pa sa usan tadi kisnong ni wan hangni om bangin wan na kinu kidaw ndring wan hangni na kabanta bangin Dawa Iaka Hok ajungi na banta kuno bangin yo yaki ki karsyon namar ni iba kumbalong menta ni iba bun kilong ning baduk ki bomyo yaki karsyon kana kalyang jungi ka ka bangin wan banyak kandu ADC kana kasi kalong ba om bangin wan ban complain ni kita ki bayo yaki karsyon ndring ni wan Dawa Iaka Hok long beriu jogi kum kinong sunong kiba syong hapo jong kari ndiahi barbawe kum ki nong sunong jong kari kidon hok banyo ya ka karsyon te ngina kanyang jogi ka ba ngwan hangne kalong ngin dawa bakin le na urut ya ka sangsos nang ba ngin la banyo no ya ka karsyon kaba na kanyang jong ka sarkar ka ay sa kilong din badok Dawa Iaka Hok le jong lamar ba ki babun ba na pedeng juni let's ki don ki banil ru ta ki baduk tam ki baduk ndre ya ki baru spa pat kiyo te gitu baru spa ki peren kam tu khaw ki di kala hakador ka barem dekat bagi baduk pat ki klemyo dan ta kada ba ngiwan kena hane Dawa Iaka Hok la jong bang ide benyo te ki babun ba ki bri jungi habang i kitu ki baduk bum don tang ban syat ru ndre don ba pe ki te imat kane ru kala long politik kane kakam ya kitu ki badon te kila banai ya kitu ki baduk tam dan bape
Nata kadawa ini presiden cingi wane lam kenang yengi bangin dawai kata kahok lejong bangi de penyo. Kata de ke jingkwa cingi. Ni hak Dawa Iaka Hok lejong namar ba baro Ioh Khaw Ration kat ipate kat saw kat sanmut ki kon ninyo raw taw khaw ninyo tang si kilo ba ke jingbot de bangi wan komplain de benta ke tu bayo lupa ni wan da benta ka hok lejong jengi ndrei ban ong penthop bria rong ba sinong rong em kwa ban penthop bria ya kita ke bedayo lupa rong em kwa ni kwa ban yo ka hok lejong namar ba ngim yo da ka hok lejong te ke jingmot mentoir bangi ya chatbot ndre de rekat kini ki ba Ioh Khaw Ration redang bun ki pli ki benang sa wan sane namar ba ki pli ki don kendram ki khon ki ti lejong ki ba dangrit khon jumla arban wan sane ngi wan tang para ngi badang lai khon tingi wan